Blei Un le shibun ki e hau new snem palale no. Henry dang don shibun ki e bahun le hau new snem. Haka bening kong ai ba pinsan haka jingtem yau Chris. Kumno pin le ekani. Bule ka Bible pen melen haka jingman ni Blei bashimen. Haka jing duai. Haka jing salong. Haka jing san. Nang tade kerpat hau Blei Baroh penon iaphi nakabinta kahima ka jong pan nakabinta ka gospel hado kata kesengi Baroh wan ni day ban bu ya laki kiti haka lingkor pat yad shakman haka jing ïalap ya ka gospel tat hado kata kesengi bangin yo sngo ya ka turoy ne ka jing khot no jong yangi shalayen